Ka-Aam Admi Party AAP lingba Usara Bharadwaj haka khatsar tari ujembang arja arpusan kala kenno baka Sarkar National Democratic Alliance NDA kabalam khmat da ka Bharatiya Janata Party BJP bat Narendra Modi kumu menteri rang bakdo kala Shet kelai ke India da ka basyam ya karai Sangeh Ïasiat bat ong baka ni kala pendu ya kalat bakongsan ban kambiang yaki Jaka ha Jammu and Kashmir kibala Kurup da kari Pakistan. Kat kom ke kubor na ka ANI Bharadwaj ulaong baki bor sipai ya dari kila len ya lade bat IT ya ka jingim ban penlim ya ka nongshun bat ka Pakistan kala don ha ka jing khuslai bat jing tieng ulaong bakala dei ka por babiang ban kambiang ya ki Jaka bala Kurup da kari Pakistan ha Jammu and Kashmir lane ki Pakistan occupied Jammu and Kashmir bat ka basyam rai Sangeh Ïasiat umodi ula Shet kala ya la kari Shushu ulakdo halor ki jingkran Menteri Kampo Yeng kari India Amit Shah bat ki nongelam ke Rashtriya Swayam Sevak Sangha RSS kumju ki nongelam ki bala ai jingmut baka Pakistan occupied Jammu and Kashmir ladai ban la ban penhap ha ka jing penyat kari India ladala penjalan ya ka jing Ïasiat ha pedeng ka jing ther namding ki sipai ha ka jing pen I ya ka jing persha ki nongkit kam ka Aam Admi Party kila penlong ka jing ki hajan Modi Flour Mills ha Okla New Delhi da ka bakenno baka Sarkar Modi kala bakla ban shim ya ka por ban yo biang ya ki tei ki Jaka kumban syukuro baka tegi jing ya kot Sangeh Ïasiat ka dei ha ka jan miet jong ka shpautari ujambang araja arpusan ha ka por san baje hadien baka DGMO Pakistan kala phone ya ka DGMO India banyak ran Sangeh Ïasiat bat kiwe ki kam da ki sipai laka long na ringko na duriau pat na sun ha pedang kini ki artli kiri Keri kejing kot Sangeh Ïasiat kala wan tang lais ngi hadin kejing ther namding ki sipai India yaki kitam le no ki badana Pakistan bat ha Pakistan occupied Jammu and Kashmir lingba ka operation Sindur ka badai ka jubab jongkari India ya ka jingsha siat yap ki arpon ringot ki priap ha Pahalgam da ki le no Lashkar-e-Taiba balaken no kershan da ka tekeri ka bamarjan ha ka arpo artrik yoyong arja arpusan Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya